Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Inu te ki hygienic katba ïa ngi phi wan ong hygienic baroh. Da ki phew ngut ki nongdie jingbam ha ka 26 tarik Lber 2024 ki la tur sha ka ophis jong u Deputy Commissioner jong ka Ri Bhoi District ban pan jingpynshai hadien ba ki la shah pynduh ban supply ïa ki marbam katba dang don ka election Lok Sabha hapoh ka jylla. Ryngkat ka jingsynran lang jong ki nongïalam ka Ri Bhoi Youth Welfare Organization, kine ki nongdie jingbam ki la ïathuh ba ki dei kiba ju pynbiang ïa ka bam ka dih mynta da ki phew snem haba don ka election MLA, MDC bad MP, bad ha kajuh ka por ki la kyntu ba ka ophis jong u Deputy Commissioner mynta ka kynti ka la ai pynban sha uwei u bar jylla uba na ka nongbah Shillong ban pynbiang ïa ka bam ka dih ha kane ka election. Ka kynti ba ïaid na ka lynti ba beit. Mlong, ba wat na dien jingkhang mlong. Por ba pynbiang, ba pynbiang ki document haduh ñiew tylli ki document ki pan. GST, test pa na ti ha ki jat pa le. Medical, ïa, ïa, ba. Medical report, nangta ki food license, X-ray. Kami leh lut baroh. Phah lut ïa kita baroh, phah ïa kita pat de la dang kwah ban ai dukan. Mynta ïa kita pat de jingpang baroh sa snem sudah te don. Katba ïa ngi ju phah test lut ki thliew khmut thliew shkor. Katu ka sngi Saitjaiñ ruh nga leit uni da lade nga leit kren u ong ngin ai ka tin un ai da ka training ka ïa ki shai pat ai mynta ai da kut leit ka. Da la kut ki ai. Da ka tisar ïa ngi u ong kumta ba ngi baroh lai ngut. Don mastermind ne, tip ne. Ba ngi te low level te, ngi te high level te. Ki ong aspirational district, phi shane, ki ong aspirational district ïa ka Ri Bhoi jong ngi. Dei aspirational district ka mut balei? Ba ngin kyntiew ïa ki briew jong ka Ri Bhoi ba ki dang duk. Hynrei mynta te ïa ki briew jong ka Ri Bhoi khyndiat na ryndang. Sih na ryndang. Ka bun te kiba thep tanda tu ka sngi lei ka dukan kam don ba. Kam don tanda. Kam don tanda. Kam don tanda. Hooid, kine kiba sakhi tu ka sngi. Kam don tanda. Kam don tanda. Na ka liang jong ngi kiba ju supply bam ha man la ki election. Mynta ka sngi kim banse ban wan ïakynduh ïa u DC. Namar ngi la wan ha ka sngi Thohdieng ruh ngi khlem lah ban ïakynduh. Te ngi la submit ïa ka jingthoh ruh sha i. Kaba la pynlyngngoh ïa ngi ka long ba ym don uwei ruh ba ïoh na ngi kiba thep tender nangne na Ri Bhoi District. Hynrei ïoh kiba nabar ka district. Te nalor nangta ngi la wan ban ïakynduh mynta i ong ba hana uta uba thep uba ïoh u dei uba ai ïa ka rate kaba rit tam. Te u la ong ruh ba ka government ka la approve ïa ka rate ka dei 250. Te hynrei mynshem snem ruh ma ngi ngin phai dien mo ïa kaba mynshem snem ruh ka rate kaba ai ban supply ka dei 200 tyngka. Bad ha katu ka rate kaba ai mynshem snem, ha ka tender bad kumjuh ha ka approve rate ym shym don ïa uta u GST lane uno uno u tax ba ngi hap ban siew. Te hynrei mynta pat de ki la submit ïa ngi ka bill ba dei ban ai bad u GST bad uba long 200 tyngka. Hynrei mynta u snem ba dei 240 hana uta uba supply mynta. Te ka long kaei kaei kaba sngewlyngngoh kein ba ma ngi ki trai district nangne mo. Lada jied da kin da khot ïa ngi ha ka sngi ba plie tender peit ka rate ka dei ban long kaba ngi lah ban ai ïa phi ka dei katne phi lah ne ban supply. Hynrei kum kata ruh kam don ei ruh kam don hynrei ngi shu tip kynsan ba la ai sha tang ïa uwei u briew na Shillong. Te ka long kaba sngewsih kein khamtam ïa kine ki kantin ruh kiba shong hangne kiba la im kiba ai ja ai shai ïa ki hangne office man ka sngi kiba serve ïa ki. Te hynrei ïa kine ruh la kyntait lut te ka long kaei kaei kaba i deng kein ïa ngi ki briew jong ka district. Ha katu ka por ba ngi thep, shuwa ba ngi thep ïa tu ka tender, ki la phah thep ïa ngi tu ka tender, ki ong pat ïa ngi hynda ba ngi dei ban leh lut ki test baroh, naduh ki khmat, naduh ki shkor, naduh ki ryndang, naduh ka shyntur, baroh ki phah leh ïa ngi ka test. Ki ong hynda ba ngi hap ban shim ïa ki test jong phi baroh. Te ïa kita ruh baroh khoit ngi la lap miet sngi, ngi la pynlut por, ngi la leit sha ki hospital, ngi la dep leh lut ïa kitu ki test kiei kiei baroh. Ngi la thep ïa kitu ka tender, ngi la submit ïa kitu baroh. Hynrei ha ka sngi ba ki plie kata ka tender pat de ngi pat kata ka tender pat ngim shym la ïoh wei ruh ïa ngi nangne ban shong ïa kata ka dukan. Ne ngi la wan hangtei hapoh Circuit House, ngi la shem ba hangtei hapoh Circuit House katba ha ka por ba ki ai order ïa ngi ka ja ka sha ba ngi shet, kim shah ïa ngi ban sop ha ki plastik. Ki ong ba ka ja ka dei ban long kaba khluit bad ki dei ban khat beit na ki khiew ban ai ïa ki. Hynrei katba mynta pat de ngi la leit ngi shem hangtei hapoh Circuit House, ki doh plastik suda, ki motor plastik suda, ki tiar plastik suda hangtei mynta ki pyndonkam. Ïa ngi wat tang ka um ruh ban ai um bilor kim shah, ki ong hana ba ka um ka long kaba bym khuid. Hynrei katba mynta hangtei ki pyndonkam da ki um bilor suda ngi peit. Ngi la lap hangtei ba ki pyndonkam da ki tiar plastik suda. Ngi da ïohi da ka khmat lade ngi la wan sakhi mynta baroh ngi ki nongshong dukan ngi la wan peit hangtei. Ngi lap ba da ki tiar plastik suda baroh. Hynrei katba ïa ngi pat um shah ban pyndonkam ka tiar plastik. Halor kata ka dor ruh ïa ngi la ai kaba rit. Tang 200 tyngka ngi save ïa ki. Hap kit bad shna bad jaka dukan bad adong shadong, hynrei balei hangtei pat dei u dkhar da ai da ka Circuit House ba kin shong, ba kin thiah, ba kin shet, katba ïa ngi hap shet sha ki nala, hap shna, hap pynkhuid ïa ki jaka ba ngin shet ban pynbiang ïa ka bam na bynta jong ki. Ba ki ong ba ki dei phi dei ban long kiba khuid, ban long hygienic. Mynta hangtei ïa katba hangtei pat dei mynta ngi peit, ngi wan peit ka rukom shet. Haei ka long hygienic? Baroh kito ki doh ki kop kito ki doh plastik suda. Kiba la shu sop du thah suda ki pdem da ka um hangtei mynta. Wat ïa kito ki motor ki jhur baroh khoit ki jhur kiba la pynsah haduh thah suda baroh hangtei ki shet. Kumba ngi ruh ki ngi dap da ka jinglyngngoh ngi ki nongshong DC office canteen ngi la ai bam ïa ki baroh da ki snem ki snem hangne. Ha ka por ba ki don ki bill ruh ngi ïa shah, wat ha ki por covid ruh ngi la ïa shah. Mynta ynda la dei kata ka sien ka dei kaba nyngkong kaba ïa ngi ki canteen ki kyntait ba kin ym ai ïa ka bam. Hynrei man barabor kaba sdang ïa ngi, kaba kut ïa ngi, kat kaba duna ïa ngi, shiteng miet shiteng ïong ki order sha, ki order bam na ngi. Hynrei mynta pat de ïa ngi ki kyntait, ki khlem shem khot hi ïa ngi ba kin ïakren ïa ta ka dor ba ngin lah plie ta ka tender jong phi ka la heh ka dor. Phi lah ne em ban ai bam ha kane kaba ngi buh ma ngi. Ngi lei ngim ju, wat da ki ai tang ka dor 100 tyngka ngi kiba na canteen ngi accept beit, ngi ai kat ïa kaba ngi lah. To la ngim lah ban pynkdang ïa ki katba ïa lade te ngi hap hi ban ïoh nong kano kano ka kam kaba ngi trei, ngi dei ban ïoh ka jingïoh nong. Te ngin da la ïa leit ïa ka lain jong kane ka bill kaba baroh shi snem mynta ruh u jubab ïa ngi na kawei ka taïew u ong sha kawei ka taïew, na kawei ka taïew sha kawei ka bnai. Ynda la leit u ong ka pisa ka la rung hapoh account jong nga. Te ngan sa, ynda la sign uta u CEO ngan sa ai ïa phi. Ynda la leit kata ka bnai ruh, la poi sha u snem ruh, mynta pynban kyndit kyndit u pan bad sa da ka GST. Nalor ha kitu ki por thep tender ïa ka GST u khlem pan. Ngi te ngi la ai beit ka bam kat kumba ba kan biang ïa tu ka dor jong ka 200 bad ka jingïoh nong ka jong ngi. Hynrei mynta ïa ka GST ruh u la ot. Nalor kata por ïa ka pisa u shym ai re. Ka liang jong ngi ki nongshong dukan ha ka last election MLA kaba la dep, ka long ba ngi kwah ba ka pisa jong ngi ngi dei ban ïoh noh mynta hi. Ym dei shuh ban pynslem. Namar ba kiba bun ki paralok jong ngi kiba buh dukan hangne ki shim da ka ram ka shah. Te hynrei shisha lei ngi la dei ban demand ba ki hap ban siew ngi wat ïa ki interest ruh. Namar ngi la ïa ap shi ïa ap mynta la long shi snem tam. Kim leh ei ei te nga tharai na ka liang jong ngi ngin hap ban pyrkhat da kawei pat ka lynti. Hadien ba ngi la buh, pyni mynnin ka sngi ba ngin ai ka jingkyrshan na bynta kine kiba shong dukan kiba dei ki local kiba nangne napoh ka them Ri Bhoi. Mynta ka sngi ngi la wan ba ngin ïakynduh ïa u DC, ngi la don ryngkat lang bad ki. Ngi ïohi ba ka jingkren jong u DC shisha hi ka long kaba ym lah ban pdiang. Nyngkong u la ong ba kaei kaei kaba u la leh, u leh katkum ka procedures ka lane kata system kaba la pynïaid mynta. Hynrei kata ka jingkren ka jong ki nongshong dukan ba ki la batai ba ha ka sngi kaba thep tender ki la don tang ki local kiba nangne kiba 13 ngut kita ki numbers kiba la thep. Hynrei kata ka tender kaba la ïoh pat de ïoh u nong Shillong. Te kata ngi na ka liang ka seng ngim dei eh ban ong ban ïa bishni lane ban pynrem ïa ki, ki don hi ka hok ban thep ïa kata. Hynrei ka long kaba sngewphylla kein ba 13 tylli ïoh pynban da kiba ym don ha kata ka tender. Te ngi la kren halor kata ka phang, u ong pynban ba kaba poi ha ka miej nga sign ïa kata. Te ka jingïakren jong ngi ki ong to consider lang ïa kiba dei napoh kata ka them Ri Bhoi, u ong wat da ma nga ruh ngam dei uba nangne. Te kane ka long shisha kaba pyning bad kaba pynsngew ingkhong ïa ngi kiba don ha kane ka them Ri Bhoi, kaba ïalam pynban ïa ka jingsngew ïapher jaitbynriew. Shi kyntien ban ong lada u ma u u kren ïa kane ka kyntien ka sa poi pynban kano kano kata ka ban poi sha ka jingïasngewsih lane ka jingïadon kata ka jingkulmar lane kata ka ban poi pynban ïa ka ban ïasniew wat ma ngi ki para ba ngi ïashong ïasah ha kane ka them Ri Bhoi ka jong ngi.